Ribhoi Sinat College kabadan ha sites ning Ribhoi District kabala itu da ka nehu bat ka embos ka court admission na ka benta ki samla buli ki bakwa ban pendam ya ka 10+2 ha ka arts bat ka Bachelor of Arts ya ki jingte ba kambnya pila ban pun ha ki ni ki number pra nuat henriu kendai pra lani pra iwe la iwe kendai nyo kendai san pra le shibun ka office rekam jong ka district medical health officer Ribhoi district menta ka singi ka arpho nyo tarik jemmang kala rakhe ya ka singi world no tobacco day halor ka phang mai Meghalaya tobacco free Meghalaya ya ka bala penlong ha ka snong yo maulong ha ka ni ka program lawan banyadon bentalang da uba Meral Bonds MLA ka nongpo kumukong san uba WR Masar Assistant Commissioner Ribhoi District uba PS Marwen DSP Crime Ribhoi PL Mauplang Dr. N Mauri District Nodal Officer NOHP and NTCP ka kenhun jong umarang ba bat kiwei ki nong trei jong ka DMHO Ribhoi ka jingtmu jong ka ni ka program ka long ban pen sngo thu bat ban pen sapriang ya ka khubor she ki paj ba halor ki jingpang ki bala ban yo lingba ka jingpen don kam ya uduma ki bakan thop na du secret biri raja khoini bat kiwei ki jingba bat jingdi ki bapen sniu ya ka met jong ubreu bat ru ban rat deng khong ya ka jingdi duma ka bala ban kta ya ka koit ka khia te sokawei pat makan batai phi kene ka phi songtho phi tebru ba baro na phi ru bat nangaru shimet na ying jongi ki bahaying jongi ki bon bangi lado ki bahaying basem ki paralo ki bai jongi hakajing pang cancer te uni u cancer ru ki lab ba hoit kajing pang cancer ki bon jan henry kabatam pat hakajing di duma ki lab ba kalong kabaningkong jong ha Meghalaya ha kalong kabaningkong takamun pila songtho katno kala ayat kene kakam ha ka jela jongi katno kala bam krunya ka society ne ya ka jai benril jongi te sobha parasnong baro hangni sobha kendet benril bat ngide bangin yatrai lang ya kane nangta bangi lalap ya kane kajing sniu jong kane kajing di rumah nangta ngilap hadu katno kala kta yaki kon kikti jongi bat kilawai kiti hisongtho haba kikta iki kon kikti jongi kamot kakta ya ke kakta ya kalawe ke Ribhoi kakta kalawe ke jela kakta kalawe jong ka Meghalaya barok ko wei mdei ba ong ba hilaben ong ngadi mga himarwe kakta kamet jonga ngale kat bamon kan hende kam simlong kumta haba pidi duma pidi mapi hende utudem pat ukta sanga badan school di college akabak sarkar kelas naik gini ka an kaban penjari ya kini bat kumbangi tip bah ka Meghalaya jungi ka implementation ya kini ka an kadang duna ka namar habang check ya kini record naka net ngalap ba kadang lontang prapu pratli ki case hadu minta kiba kibri pila sya fine aka jela borok kowe kat ba nilai yo so ya kajing keren jong Dr. Mauri mene bagi ong ba hadu 100% jong kipat ba jong ka jela Meghalaya barok kalamut pelajan kot 100% kemud kipat ba kiba penon kam ha ka badi ya uni duma sla ha ki kom ba per kemud ha ki form ki ba per kum khaini cigarette biri ujarda ba kinu ki kinja badan ki tobacco ham to ke hadu 100% ka jingdi inrai nakaliang jong ka an pede ngidang la ban kem tang ban fai ni kibir tang kumba pramut bat kumban su pentik ya fi batang ni hari Ribhoi district tang hanongpo police station ngidang le ya kata ban ni fai ni kibir badang long tang handremut hadu mutan hadu bala pen eye awareness bangin kiar kat bala nangi sakmat ya kajing pendengkam lani kajing di rumah kajing bam khoini kajing bam jorda jelong kebi ro ikan tu ipi kensan kemla ban penduk dan dari suki posuki gini le kat bala ban penduk ya kini kajing melin ki besmi ki parlok kiba judi ya uduma lani sekret aga tu ka paket dadangin page aga paket sekret ngilam
u paket jong u secret na jupet gi jutit gi porlok golf lake mo golf lake ang tu paket la pen i gitu gi jingpang gi badan gi rendang gi sentur gi telik ka bade ima bagi isat met adu kata-kata di kalong thik kum tu mar bakampat ja nimpat sutu ndagala ja gi don sibun gi long ying gi balamat dan sibun gi balapoi hospital kumunong nikmat hagi di kendiat sendem ro ngaju syam ngaju likpet ya ki bersiapang hospital mong beli long huduk kan ni kita itu ga motel adik duma pala labam khaini pala iyo ki jingpang kansar kala amde hasintur kala amde tengam kala amde rendang kala amde kesnir kala amde hangno gi berta jo ngamen ti gitau kumaong ipi amde tang nong duma kiwi ru gidan gitau tendre duma ru de kawi na ki jadi nak katau bangi sa apil gi kerpat gi nong song gi bi dah jing surit ye pi baro pa pin sngau bah ban sengat lem namar bakat kum ki report ke bengiyo kilanang bun gi jing pang na kapor sa kapor